Keblish pun parlok ban kapriang subha biang pisasian pat hagan di YouTube channel kajing pertemai. Ban hani klaim bat shawangin sedang tengin penem clear kajing duai. Au blake paji bab neng hani klaim bat try kan ngai kublai me bam nan kana bat ngi na teo borok kawe bam la ila sasian pa ngi ba ni dewan hagan di klaim bat ban ya puli biang kaktin ko jong me try. Ngai kublai try sumi junga ya ka jingdar ka jong me bat ngi we we bara dai ngi na kajing ma jim saw jipang distong manja ngi. Keblish pun try kan ya kajing lep ha but naidon kalong ru but ngi ada si rasa ci ibu jangi but khamtam han di klep mat shopping dia pulik te ga jomet aing ga jing nang ga jing star di so di shapang bangin te bat su thu ka e ga me kwa inge bangin su thu but ka e ga me kwa inge bangin tem ki long ki nong pop try kan but ma try ka jing like let ki tong kang jing ga bangin si me manak si project em jing ki dikini ngapan teng jisu amen. Tipalok syabangan sedang aku abadi sambar pi bakum no kalong long sem gujangi kalawan syukres ti hakapo kabara imi e jungi nang kham khlan irayo ikawe gajing pang bagata gajing pang kalap wani lam i shasar ban sumari i tibat kata gajing stong ju jong i kala badi i hadu lais nem but ha kat baidang dan dia po hospital ti ladan kibrio kibawan ban visit bakilaya ruai kilaya duai bad kilaya puli bible ti kanu kata kam sim gojong mi e jongi ba idap shada ka jingkmen haba yu asngo ya kata kitien ka jong blei bad kumnu jisu lapan khia e ki bapang kumnu lapan koj ya ki ba malla ulapan pet ya ki badko ulapan ya beki wat ya ki balaya bru upen em ti mi e jongi ilakwa banang tip shu shpang unuya ujisu te ila kerpat na ya kita kibriu bakin subha ban yasam shu shpang unuya ujisu te kita kibriu kilaya puli bible lang bat i bat hadin kajing puli bible imi ye jungi ila pediang ujisu kum da uta unong pedem ba unong spa ujong i te ha kapor baidan hani po hospital ila yo shibun ki hikai but ila hikai ki khon ki jogi ba kumjoru yang ki kseo ban ka ba kongsan e hangni ka kapor ka ba idan hani po hospital kalong ba imi e jingi emshim lanang ban puli hendrei ngamte ba kanu ka rokom ba blei lakta i barula pelai i ba in puli ya ka kten ka jogu kalong shisha ka kam ka ba phla ka ba jisu lale tiporo ngilas dang banilai cek jia sengkat bangidang he ngi lais dang ban yawat shushu ya ktin ka jong blei tiklai i bakidon shibun ki balang ti ngaju perkhat hala dia ba balai kidon shibun ki balang ti porlo ka topik jonga mentana si kade kanu kade ka balang ka basisha dan ki baong le kane dan pat ki baong nai le kane dan kiba ong kalong man bam dan par ke ong ba kini dan kiba ngimlong man bam dan kiba mani haksi sabatan dan kiba mani haksi sande ti kumno intep kano ka basisha hatu bro ar kalong kabadai ti ka jibab ka jonga kalong em namar ba lada dan uwe ublei ti kan dantang ka we ka balang nabar ngitep ba ublei unom sha bandan ka artli ka hikai kwa bandantang ka we ka hikai batang ka we hi ka balang ti baro ki balang ki ong ba kabalang ko zangi kalong ka bisisha ti hakan dia klemat shwa bangan sedang yang ni ka keren ko zangi ngalawad ha po ka google ladan hado life pra hajar tali ki balang we ublei ndre hado life pra hajar tali ki balang shumuddar habau dan we brio ubakwa ban tips phang jishau jisu kris ti unum long confuse habau pe ikini life pra hajar tali ki balang shanu kanu unle kanu ka basisha kanu ka de ka bam shisha unlong confuse dan kiban ong ye phi le kanu ka balang ru ka biang walada ka pher ka ji kai ka jongki namar ba kailam shagaju kalanti kata ka de shabaneng to ini page shaw ningkong koren kalong ka bakhat saw du khat ka balai phulai to ini puli namar ublei umlong ublei ka jingki wen nrei ka jing suk ken kumba ha kita ki balang ki ri khoj baro ti parlo hakani ka dukhat ngila ban i ba ublei
uang bau umlong ublei jong ka jingki win handrei ublei jong ka jingsok shibu perlog in late biang sha ka first century ha ka bangira ban kliu Petrus ha ka no ka balang milet banin kliru ya kitu ki lai hajar ngut ki bre ki bala dapan baptis gila ban kli ki ha ka no ka balang phi let ni barong ite ba ka jing jubab ka jong ki ka long tang ka wei ngam tep ka e ka ba phi ong Nama bang itip tang ya Jisu, bagin buat betang ya ke ke bamu ule, bagin itip berutang ya kawe ke yang mana kawe ke balang kata kade ke balang Jisu Kristus. Te perlog tu ini phai sha ke Bible ini pej bakanu kade ke balang ke bersisa ke jong Jisu Kristus. Te ini phai sha Matias ke long ke bakhan reu ke khot ke bakhat pra. Ke baong kum dia ngaru ngaong hami bamilong u Petrus bat halor uni umau siang ngante ya ke balang jonga. Je ki khardop ka du jog ki namla yaka te parlo hangni ngila ban I ba ha ka khot ka banang kong ka bangila pet hangila I ba Jisu la ong ei ya ka balang halor mau siang but how Petrus te parlo hangni ngila ban I ba kadon tang ka wei hi ka balang ka jong Jisu Kristus ba ulate ha ki pon mansha ha ka ba Petrus la yalap sha ki ni gibri lai hajar ngot gibrio ba ki lapun baptis seki te hangni ngila ban I badon tang ka wei hi ka balang te parlok tang in dia wat benia menta nap reng jong kini ki lai phupra hajar tali ki balang kanu kade ka balang ka bisisa te parlok tang in phai biang sha ka Bible sha Matias kalong ba nyo ka du har ka bar phuwe do ar phulai tang in dia pule Om ubrio baro uba ong hanga atrai unyole hapo kabhima kibneng hendrei utaken ubale ya kamon ukpa jonga uba habneng shibun kinya ong hanga ha kata kasngi atrai ngingim shim la yala bhagateng jongme ngingim shim la beno ekikso ya kateng jongme ngingim shim la le shibun ki kambaru hagateng jongme anda kumta ngaru ngan ong persha haki ngam jula ithu ya phi khile nyo nanga phi ki baju trei bamban mantan ginang sudah puri napo ke Matias kelong banyo dekat baarpoi hadu arpulai ke oksha yangi ba ambaro ba ong hanga atra unda lerung shakima ka beneng ti manu pat bandai sha beneng hendrei tangu ubale ya kamon ke jong pa ubah beneng uni ole chapo beneng ti ke ei kamon ke jong pa Yohanes lai khandrio ka ong ka ba ong kumne namba uble ula it kata ka pathai kan ba ula ai ji no yala ukhon balakha marwe ba ue ubanget hu onam jat shu hendrei unyo ka jing emam jukun tiang ni perlogi laban I ba ubanget hu unyo ka jing em ka bam jukun kani kade kamon ka jong ukpa tine phai bang sha u Yohanes kalong ka ba phra khat ka ba apusau namar kata ngala ong hapi ba phin yap ha kita ki pop jong phi namar lada phim nge ba ngalong mau phin yap ha kita ki pop jong phi te hang ni ka ktin ka jong blei ko ong balada phinge hanga phin em bat lada phim nge phin yap te ke ei de ke bangi la ban wat shush phang kanu ka balang ka basisha nge phai sha ka jipen pau long ka bakhat saud khot ka bakhat at ka ba ong hang ni ka don ka jing ye sha jong kita ki riu khoi kita ki basumar ya ka hukum ko jong uble bad ya ka jinget ujisu tang da ka bale ikam babha ngin amla ban poi shabneng tang da ka ba shu khot jisu ngin amla ban le chpo bneng tang ka ba ong jisu kam de ka balang ka basisha ka de ka bale ka mon ko jong uble babur e hukum ko jong u bagi banget je u Baro lai kini kidi bandan hapo ka balang sha ka jong uble menta ka si tipet sha diang shamon ka jong phi bat pe ka balang ka jong phi ka badan hajan jong phi hatu ka bo ikini ki lai tali ki ba dan kam hapo ka balang sha ka jong uble hatu ki le ka mon ka jong uble hatu ki bo ikum ka jong uble hatu ki ngai Jisu halada kimle ikini kade ka balang ka bam dai tang ka balang ka basisha ka ban bo ikini iki ai doble don kalang bad phi bablen kur khu ya phi baro